Die Kubor nagaschlem jong unong san Hima. She sien min wei min ha ba jing thao ba ro kung u ben riu. Ki khuan jong I Dr. Hamar babiang khaluki ibala khlatno nakana ka perthei kin sapalat ya animated folklore music video kabala ai kerteng ka Jingshad Laiphew do haka arpu pratari Nohprah 8,000 arpusaw laban kedo bagani ka jingrwai folklore kadai kabala shna ba thau de I Dr. Hamar babiang khaluki bat kadai ka jingrwai ka pun kan mau ka khana puris kam jong ka Jingshad Laiphew marat bat Laiphew do ya kani ka jingrwai menta an panmi haka dur jong ka cartoon na animation bat lali ya kani ka animation da ujak sram kongkal marak bala direct yaka da uba Elmer Arwar berunang ai buat pat new advisor jong project ulong uba pradip kurba ya kani ka jingrwai la produce ne penmi daki khon jong I Dr. Hamar babiang khaluki kibakan thop yu Dr. Sandy Aronwar uba Eddie Vernonwar bat uba Roger Osmanwar She sien min wei min ha ba jing thao ba ro kung u ben riu dang ya im shi sur ka wei tha pen tha pa la khot lao than riu Shakil ya ukui uri sang Like ini hamar kapor bayabam Ilalap jing mot kela Ban penlong ya ka jing ya shadna